Jingpule na ka kitab ki power kalenong ka Arphew kaduk hot ka banengkong hadu banriu shipau hadu bakat lai kaduk nod jong usiem kalong kanur haga kati utrai upan pai yaka kat shabau mon baro ka jingle jong briu kalong ka badai haki khmat jong u henry utrai uthau ya kaduk nod banle ka badai mat ka basong hong ka kampan subhai utrai ban ka jingknya ki khmat ki bameng bat ka donut ka basarong ka sharak jong rius niu ki long ka pom ki jing thmu ba minot ki alambet shaka jing pahu henry jaru bakar ki e kun poi shaka jing kurdu ka jing yo spa dau thlet bathong ka long tang ka janhau ka bajal ngai ban ka sarwia jong ka jing yam ka mensem urus niu ka threu tang ya ka jing sniu upara marjan jong u yo jing isen ai haki khmat jong u habau riu kan shleng yo saja ubashidau kelastan habau bastan usha hikai unang khamroi jingtem ubahog upai tho ya ka yeng bosniu ki basniu ki sha nyat no sha ka jingjon ubaset yala ka skor na ka jing yam ubaduk uhi unsayam but en omdan pasngam kaktien jong utrai Jingpule na gospel bakut kat gum ulukas kalenong ga bapra kat khot ga bakhat khandai hadu Arphew ha kata kapor kakmiu jisu bat ki henmen ki para jong u kilawan shau henry kim shemla banye kendo yu na marba bun brio balai thu ha u kakmi jong me bat ki henmen ki para jong me ki yeng habar ki kwa e banyu i ame henry ulaong haki kakmi jong nga bat ki henmen para jong nga ki long ki to ki basngap ki kaktien blai bat ki bale ya ka gospel jong utrai